Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan. Don jingkoit haba me wan, don jingkoit haba me wan, don jingkoit haba me wan, don jingkoit haba me wan. Wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan. Don jingkmen haba me wan, don jingkmen haba me wan, don jingkmen haba me wan, don jingkmen haba me wan. Wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan, wan Jisu wan. Haleluya, haleluya, haleluya. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïaroh ïa me, ngi mane ïa me na ka bynta ka jingïeit jong me, na ka bynta ka jingpynshlur jong me, na ka bynta ka jingïalam jong me. Me long u nongïalam jong ngi. Me long uba kitkhlieh ïa ka jingim jong ngi. Me long uba ïalam ïa ngi sha bneng lyngba ka sur jong me. Ngi long ki langbrot, me long u nongap langbrot jong ngi. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ha kane ka sngi ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka longïing longsem jong ngi. Ko hynmen ko para, ngi nang aiti ïa ka longïing longsem jong ngi ha kane ka khyllipmat ha U Trai. Kam kyrpang katba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ki longkpa, ngi nang kyrpad ïa U Trai ban thaw thymmai ïa ngi kumba ngi la puson ha ka Ïukharist bakhuid, ba ngin long ki jingthaw ba thymmai, ba ka ïing ka sem jong ngi ka long kaba thymmai. Hooid, ngi don bun ki jingeh, ngi don bun ki jingduna. Ym don iwei ruh ba lait na ki jingtlot ki jingduna. Hynrei U Trai u pynjanai ïa ngi, u pynkhuid ïa ngi. Ngi mane ïa u, ngi pyndon burom ïa u na ka bynta ka jingïeit jong u. Haba u wan jngoh ïa ngi, haba u don ha ki jingim jong ngi, haba u don ha ki ïing ka sem jong ngi, ngin long kiba janai, ngin long kiba khuid. Bad haba wan ka eriong erngit, ngin ym tieng shuh, namar U Trai Jisu un pynjai jai. Ngin sngewnguh ïa u. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen kyrteng U Duwan ba long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba kyrteng U Duwan ba long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh bad yn pyndon burom man la ka por. Ïa ka sakramen ba kyrteng U Duwan ba long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Na ka bynta baroh ka jingai ka jingkyrkhu kaba ngi la ïoh pdiang ha ka jingim jong ngi, ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka balang jong ngi. Na ka bynta baroh ka jingkhuid jong ki ïing ki sem. Na ka bynta ki jingeh jong ngi, na ka bynta ki jingpang jong ngi, na ka bynta ki jingshitom jong ngi. Na ka bynta ki por ba U Trai u la pyllait ïa ngi. Na ka bynta ki por ba U Trai u la pynjai jai ïa ki eriong erngiet kaba bet pyrshah ïa ngi. Ngin pyndon burom ïa u. Ngin ïaroh ïa u. Ngin sngewnguh ïa u ba U Trai uba don ryngkat bad ngi un sngewkmen shuh shuh halor jong ngi bad un test halor jong ngi ïa ka jingai ka jingkyrkhu ba ngin long ki khun kiba khuid ha khmat jong u. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ïaroh ïa me, ïa me ko Pa, haleluya. Ïaroh ïa me, ïa me ko Pa, haleluya. Ïaroh ïa me, ïa me ko Pa, ïaroh ïa me, ïa me ko Pa, ïaroh ïa me, ïa me ko Pa, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ïaroh ïa me, Jisu, haleluya. Ïaroh ïa me, Jisu, haleluya. Ïaroh ïa me, Jisu, ïaroh ïa me, Jisu. Ïaroh ïa me, Jisu, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ïaroh ïa me, Mynsiem Bakhuid, haleluya. Ïaroh ïa me, Mynsiem Bakhuid, haleluya. Ïaroh ïa me, Mynsiem Bakhuid, ïaroh ïa me, Mynsiem Bakhuid, ïaroh ïa me, Mynsiem Bakhuid, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ïaroh ïa me, Trinity, haleluya. Ïaroh ïa me, Trinity, haleluya. Ïaroh ïa me, Trinity, ïaroh ïa me, Trinity, ïaroh ïa me, Trinity, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu, ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi ïeit ïa me ko Jisu, haleluya, haleluya. Ko Trai Jisu, wan sha ka lieng jong ngi. Haleluya, wan sha ka ïing ka sem jong ngi. Wan sha ka jingim jong ngi ko Jisu. Ngi kwah ban kyrsiew ïohthiah ïa me ko Jisu. Ngi don bun ki jingeh, bun ki jingpang, ki jingshitom. Ngi don bun ki jingangnud, ngi don ki jingtieng ko Trai. Ngi don ki jingkhuslai ko Trai. Ngi khot kyrpad ïa me ko Jisu. Wan ïarap ïa ngi, wan ïarap ïa ngi Jisu. Wan kyrsiew ïa ngi ko Jisu ba ngin long ki khun jong me. Wan ai bor ïa ngi Jisu, wan ïada ïa ngi. Wan pynkoit pynkhiah ïa ngi Jisu. Wan pynkhlaiñ ïa ka met ka phad jong ngi Jisu. Wan pynkhlaiñ ïa ka jingim mynsiem jong ngi ko Jisu. Wan pynbeit ïa ka jingim jong ki khun jong ngi ko Jisu. Wan ïada ïa ki khun jong ngi. Wan ai bor ai mynsiem ïa ki ïing ka sem baroh kawei. Wan pynstad ïa ki khun ha ka pule ka puthi jong ki. Wan pynstad ïa ki khun ha ka pyrkhat ka pyrdaiñ jong ki. Wan pynriewspah ïa ngi da ka jingai da ka jingkyrkhu ko Trai. Wan pynseisoh ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi. Wan pynseisoh ïa ka rep ka riang jong ngi. Wan pynseisoh ïa ka met ka phad jong ngi. Wan pynseisoh ïa ka jingim mynsiem jong ngi ko Trai. Wan pynseisoh ïa ka balang jong ngi. Wan pynseisoh ïa ka ri ïa ka jylla jong ngi. Wan pynseisoh ïa baroh ki kam mynsiem jong ngi. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Ai bor ïa ngi ko Jisu ha ka jingtlot. Ai bor ïa ngi ban ïaleh pyrshah ïa ka jingtlot jong ngi. Ai bor ïa ngi ban ïaleh pyrshah ïa ka jingkyrni jong ngi ko Jisu. Ngi kyrni palat da ka jingdih buaid. Ko Trai, pyllait lut ïa ki longkpa jong ngi na baroh ki jingdih ko Jisu. Ai bor ïa ki ko Trai Jisu. Pynlong ïa ki kiba janai, te kum u Joseph bakhuid, ba kin long kiba ïada ïa ki ïing ka seng ko Trai. Ko Trai, ngi aiti ha me ïa ki ïing ka sem ba ïam. Ngi aiti ha me ïa ki khun kiba ïam. Ngi aiti ha me ïa ki longkmie ba ïam. Ngi aiti ha me ïa ki longkpa ba bei bad ba sngew kynjah. Ngi aiti ha me ko Trai ïa ki khun jong me kiba sngew mong hapoh. Pynkhuid ïa ki ko Jisu na baroh ki jingmong jong ki, jingsngewsih jong ki, jingsngew kynjah jong ki. Ko Trai, hikai ïa ngi ban ïa burom markylliang, ba ki khun kin ïa burom ïa ki kmie ki kpa, ba ka kmie kan ïa burom ïa u kpa bad ki khun, bad u kpa un ïa burom ïa ka kmie bad ki khun, pynlong ïa ki ïing ka sem jong ngi kum ka bneng ko Jisu. Ai ba kyndon ka jingsuk, ai ba kyndon ka jingïeit, ai ba kyndon ka jingkoit jingkhiah, ai ba kyndon ka jingriewblei, ai ba kyndon ka jingkhuid ha ki ïing ka sem, ai ba kyndon ka spah ka phew ban pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki ïing ka sem. Kyrkhu kyrdoh ïa ka balang shnong jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ka parish jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ki father, ïa ki sister, kyrkhu kyrdoh ïa ki nongïalam jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa u archbishop jong ngi, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki diocese khlem don u bishop. Pynbiang ko Jisu da ki bishop ha ki diocese baroh artylli ba tylli mynta. Ko Trai ngi kyrpad ïa me, men sngap isynei ïa ka jingduwai jong ngi, men kyrkhu ïa ngi, men pynshlei ïa ngi. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai men ym pynduh noh kloi ïa ka klam na pdeng jong ngi, pynduh noh kloi ïa ka COVID-19 na pdeng jong ngi. Ko Trai na ka jingpur jong kane ka jingpang, men pynsangeh ko Jisu, men pynjan pynjai jai ko Trai, men hukum ko Trai, men bei noh ko Trai ïa u bymman na ka jylla jong ngi, na ka ri jong ngi, na ka pyrthei baroh kawei. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu. Haleluia, haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu ko Trai. Kyrkhu ko Trai Jisu ïa kine ki khun baroh kiba shim mynta mynta. Ko Trai kyrkhu, kyrkhu, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu. Ko Trai Jisu, ai bor ïa kine ki khun baroh kiba shim mynta ha kane ka online jingduwai. Nga ïohi ïa ka jingkyrpad jong ki, nga aiti ha me ïa ka jingkyrpad jong ki baroh, ki don na pdeng jong ki kiba kyrpad ïa ka jingkoit jingkhiah jong kiba ïeit ba thoiñ. Don kiba kyrpad ïa ka jingïada na ka jingpang COVID-19. Don kiba kyrpad na ka bynta ban koit kloi na ka COVID-19. Don ki khun kiba thiah ha ventilator. Ko Trai ngi duwai, don ki khun kiba don hapdeng ka jingpang kaba jur, ngi duwai na ka bynta uta u Bah Pascal Lyngdoh uba don hapdeng ka jingpang kaba jur ha ka ventilator. Lada ka dei ka mon jong me, pynkoit noh ïa u ko Jisu. Bad kiba ïing ka seng kiba duwai mynta, kyrkhu kyrdoh kumjuh ruh ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ka jingpang mynta. Kyrkhu ko Trai ïa ki baroh, don bun kiba ïap ler da ki taïew ko Jisu, hynrei kim don kano kano ka dak ba kin kyndit ban ri noh. Men nang teh noh ïa ka jingai ka jingkyrkhu mynta. Men leit jngoh noh ïa man la ki hospital. Men leit jngoh noh ïa man la ki ïing ka sem mynta. Men nang pynjanai noh ha kat shaba don ka jingeh ka jingduna. Men nang pynjanai noh. Men leit jngoh ïa ki longkpa. Ba don bun ki longkpa kibym kit kli ïa ka kamram jong ki. Men leit jngoh ïa ki kat shaba ki don mynta. Lehse don bun kiba ngop ha ki bun ki kam sniew. Don kiba ngop ha ka jingdih kaba har rukom. Don kiba ngop ha ka jingbrai, ka jingawria jong ka pyrthei. Don bun kiba ngop ha ki jingkam sniew. Don kiba kyllai, kiba pynduh noh ïa ka suk ka saiñ jong ki ïing ka sem. Don ki bym shaniah ïa ki khun, ki bym ïeit ïa ki khun, don ki bym kitkhlieh ïa ki ïing ka sem. Mynta ka sngi ngi aiti ïa ki baroh, ngi pan map na me na ka bynta jong ki baroh. Ko Jisu, ngi duwai kum shi ïing shi sem. Hooid, me la kyrkhu ïa ki ïing ka sem jong ngi, u pa jong ki ïing ka sem u long babha. Ngi ïaroh, ngi pyndon burom ïa me. Don ruh ki ïing ka sem kiba ïam, don ki khun kiba ïam na ka bynta ka jingïeit jong u pa. Naduh ka por la kai ïa ki haduh mynta, kim shym la ïoh lad ban ïohi ïa u pa uba riewblei, uba khuid, uba kiar na ki jingsniew. Man ka sngi, man ka step, man ka miet, ki ïohi tang u pa uba wan buaid ha ïing. Ko Jisu, ngi duwai mynta na ka bynta jong ki. Ngi duwai na ka bynta ki longkmie ba ïam sngewsih. Haba ki ang shyntur barabor, ki duwai, duwai bad kyrpad, Father, duwai na ka bynta u pa. Jisu, ngi donkam ïa ki ïing ka sem ba dap da ka jingsuk. Ngi donkam ïa ki ïing ka sem ba dap kaba ïatylli ha kawei ka met, kawei ka mynsiem, kawei ka jingmut. Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi pan map na ka bynta baroh ki jingduna jong ngi. Hooid ko Trai, ngi long ki briew, ha ka jinglong doh jong ngi ngi bakla bunsien. Pynïoh ha ngi ïa ka mynsiem ban map ruh artat. Ngin ym long ki khun kiba kdew kti ïa kiwei. Bunsien ngi kdew kti, ngi pynjah burom, ngi kren beiñ, ngi kren tad burom. Ko Jisu, mynta katba ngi don ryngkat bad me, ngi duwai na ka bynta ka longïing longsem jong ngi. Ngi donkam ïa ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem ha ka ïing ka sem jong ngi, ba ngin long ki khun kiba ïa pyndon burom markylliang, ba ngin long ki khun kiba ñiewkor ïa iwei iwei pat, ba ngin long ki khun kiba burom. Ko Jisu, ha kane ka khyllipmat ngi kyrpad ïa me ban map ïa ngi, ban map ïa ngi ha kane ka khyllipmat. Ban nang ïarap ïa ngi ban laitluid na baroh ki pop, na ki jingduna. Dei namar ka pop bunsien ngi long ki mraw jong ki jingmlien basniew. Lada me map ïa ki pop, ngi sngewthuh, ngi sngewthikna ba ngin ïoh jingkoit jingkhiah. Namar ngi ïohsngew bunsien ha ka ktien U Blei, haba me la map ïa ki nongpang, ki la ïoh jingkoit jingkhiah. Mynta ngi long ki khun kiba pang ha ka mynsiem jong ngi bunsien. Ngi pang dohnud ko Jisu. Ngi pang swai ko Jisu. Ngi sngewtlot ko Jisu. Wat ban duwai ruh ngim don bor shuh. Ko Jisu, haba nga ïohi ïa ka kot jingrwai ngi samthiah. Ko Jisu, ngi donkam ïa ka jingïarap mynta. Haba me map ïa ngi, haba me pynkhuid ïa ngi, ngin ïoh ïa ka bor na me, Jisu ba ïeit. Ha kane ka khyllipmat ko hynmen ko para, ha ki ïing ki sem jong phi ryngkat bad ki khun, duwai, khapbrip ïa la ki khmat jong phi. Duwai, U Jisu u dang peit ïa phi na ka sakramen, un map ïa phi. Duwai, lehse ki khun kiba ïam namar ki jingduna ki jingtlot jong u pa, duwai na ka bynta u pa. Kam lei lei, U Jisu un sngap isynei ïa phi, un kyrkhu. Phi ki longkpa, phi ba la sumar ïa ki khun, duwai na ka bynta ki para longkpa, ba kin ïoh ïa ka bor ban phai noh sha U Jisu, ban sngap noh ka sur jong u, ban ri sumar ïa ki khun kumba phi sumar ïa ki ïing ki sem. Duwai, pan map na ka bynta jong ki ruh ha kane ka khyllipmat. Jisu, to map ïa ki pop jong nga baroh. Jisu, to map ïa nga mynta. Jisu, to map ïa ki pop jong nga baroh. Jisu, to map ïa nga mynta. Nga long tang u nongpop bapli. Ngi long nongpop bapli ko Jisu. Bunsien ngi kwah ban leh bha, ngi kwah ban leh khuid, hynrei ka wan sha ngi ki jingtynjuh, ki jingpynshoi na ka internet, na ki paralok, na ka pyrthei ba mynta. Map ïa ki pop jong ngi. Jisu, tang ma me marwei me don ka bor ban map ïa ngi. Ym don uno uno u briew, kano kano ka briew, kino kino ki blei kim lah ban map ïa ngi. Lait noh ma me. Tang ma me marwei me lah ban map ïa ki pop. Me la wan sha kane ka pyrthei ban map ïa ngi. U angel U Trai u la pynbna un sa map ïa ki pop jong ka pyrthei. Tang ma me marwei me lah ban map. Kane ka long ka khubor babha na ka bynta jong ngi. Jisu, Jisu, map ïa ngi. Katba ngi dang duwai ha khmat jong me, ryngkat bad i mei i pa, ryngkat bad ki hynmen ki para, ngi pan map. Phi ki khun, pan map. Phi ki kmie ki kpa, pan map. Lada don mano mano ba pynmong ïa u kpa ne ka kmie, pan map. Namar ka longïing longsem kan ïoh ïa ka jinglong kaba pura haba don ka jingïeit, haba don ka jingïaburom markylliang, haba don ka jingïatylli, haba don ka jingriewblei, haba don U Jisu hapdeng jong phi. Ïa kino kino ki ïing ki sem bym don U Jisu hapdeng jong phi, ki long ki ïing ki sem ba tylli. Lada phim khot ïa U Jisu sha ka lieng jong ka jingim jong phi, lada phim kyrsiew thiah ïa U Jisu, haba wan ka jingtynjuh ka jingpynshoi, phin sa kyllon, phin sa ngop jyllop ha ka um, ha ka duriaw jong ka pyrthei, ha ki pop ba bun jait. Khot kyrpad ïa U Jisu. Kyrsiew thiah ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi. Jisu, naduh mynta ka sngi nga aiti ha me ïa ka jingim jong nga, ba me long u nongpynïaid, ba me long u nongñiah, me long uba ñiah ïa ka kali jong nga, ka lieng jong ka jingim. Me long uba kitkhlieh ïa ki ïing ka sem. Ngan shu kohnguh ïa me. Ngan pan ïa ka bor jong me. Ngan pan ïa ka sur jong me ba men kren, ba men kdew, ba men ïalam lynti ïa ngi. Ba ngi sngewthuh ka long ka lynti jong ka jingjop. Jisu ba ïeit, kyrkhu, kyrkhu ïa ki khun jong ngi. Me la sbun ïa ngi, me la ïeit sbun ïa ngi ba ngi la ïoh bun ngut ki khun. To don bok ma phi ki ïing ka sem ba don bun ngut ki khun. Ba U Trai u la kyrkhu ïa ka por jong phi. U la kyrkhu ïa ki ïing ka sem jong phi. Phi ki khun, phi sngew sarong namar phi don bun ki hynmen ki para. Don bun ki khun kiba sngew kynja, sngew marwei namar kim don hynmen ki para ha ïing, ki don marwei. Bun sien ki ïalehkai bad ka internet, ka mobile phone, namar ym don ki hynmen ki para. Phi kiba don bun khun ha ïing ka sem, to long ba kmen, ïaroh ïa U Trai na ka bynta ki mei ki pa ba la kha ïa phi. Ko Jisu, kyrkhu bad map ïa kine ki khun. Bun sien ngi la kylla lem ba sarong. Ngi la klet ïa me. Haba wan ka dew jong ka jingsarong, ngi la kyllon, ko Jisu. Ngi la kohnguh ïa ka jingsniew jong ka pyrthei. Ngim shym la kohnguh, ngim shym la sngap, ngim shym la sngewlem ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi bun sien. Haba ki ïam ha khmat jong ngi, ngim shym la patiaw kyndiah ïathuh. Haba ngi ïohi ïa ki ummat jong ki, ngim shym la kheiñ kordor ïa ki ummat. Bun sien ngi la leh beiñ ïa ki. Ngi la leh beiñ ïa ki ummat jong kiwei. Jisu, map ïa ngi. Map ïa ngi. Kum u pa jong ki ïing ka sem, ngi kwah ban leh bha noh. Kum ka kmie jong ki ïing ka sem, ngi kwah ban leh bha noh. Ko Jisu, ngi sngewthuh khlem ka jingïatylli, khlem ka jingïeit, ym don bor shuh ha ka jingim. Khlem ka bor jong me, ngim lah ban long kiba seisoh. Ai bor, ko Jisu. Map ïa ngi, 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 ko Jisu. Pyllait lut ïa ngi, ko Jisu. Kyrkhu ïa ki ïing ka sem jong ngi, ko Jisu. Ai bor ïa ngi, ko Jisu. Map, ko Jisu. Map, ko Jisu. Jisu ba ïeit. Jisu ba ïeit. Ai bor mynta. Ai bor mynta. Ai bor mynta. Ngi long ki nongpop, Jisu. Ngi long ki nongpop, Jisu. Ngi long ki nongpop, Jisu. Hynrei na ka jinglong nongpop, ngi kwah ban long kiba rikhuid. Me la kha ïa ngi. Me la kha ïa ngi lyngba ka baptisma. Me la pynthymmai ïa ngi lyngba ka sakramen. Me la pynkdang ïa ngi lyngba ka communion mynsiem, communion bakhuid, ban long ki rikhuid, ym dei ban long ki nongpop. Me la khot, me la jied ïa ngi ban long ki rikhuid. Ngi long ki khun jong ka bneng. Pynlong ïa ngi, pynkhreh ïa ngi ban long ki khun jong ka bneng. Jisu ba ïeit, haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Kyrkhu ko Trai Jisu, kyrkhu ko Trai Jisu, map lut ïa ki pop jong kine ki khun kiba kyrpad ha khmat jong me. Ko hynmen ko para, peit ïa u Jisu mynta, peit ïa u Jisu ha ka sakramen, kyrpad ïa u Jisu. Jisu, Jisu, map ïa ngi, map ïa ngi. Hooid, wat haba mynta ha kane ka por ngim lah ban leit pla ïa ki pop, ngi kyrpad ïa me, men map ïa ngi ko Jisu. Ngi rai kut ko Jisu ban ïehnoh ïa ka pop, pyllait lut ïa ngi na ka pop, ba ngin long ki khun kiba ri Blei ko Jisu, ba ngin long ki khun kiba kohnguh burom ïa ki kmie ki kpa, ba ngin long ki khun kiba burom markylliang, ïeit markylliang kumba me la hikai. Ko Jisu ba ïeit, map ïa ngi. Haleluia, haleluia, haleluia. Jisu, treikam ha kine ki khun jong me, treikam hapdeng jong kine ki khun, treikam hapdeng jong kine kiba pang kiba shitom ko Trai, treikam hapdeng kine ki khun kiba tlot ko Jisu. Kyrkhu bad pynjanai ïa ki ïing ka sem, kyrkhu ïa u longkpa ko Jisu, ba u long ïoh, u nang ïoh ka bor shuh shuh ban long uba kitkhlieh ïa ki ïing ka sem, ba ïalam lynti ïa ki khun ryngkat bad ki kmie ki khun jong u. Ai bor ko Jisu, ha kane ka sngi burom jong ki, men nang pynshlei noh shuh shuh ïa ki. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, Jisu, Jisu. Ai bor Jisu, ai bor Jisu, ai bor Jisu. Ai bor Jisu. Ai bor ïa kine ki khun baroh kiba shim bynta lang ko Jisu. Ko Jisu ba ïeit, ai bor ïa ki mynta. Pynkoit pynkhiah ïa ki mynta. Pynkhuid ïa ki mynta. Ïada ïa ki mynta. Kyrkhu ïa ki mynta. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ha ka shithi jong u Paulus bakhuid sha Ephesus 6:4, ka ktien U Blei ka pynsawa ïa ngi, phi ki kmie ki kpa, wat pynsaliah ïa la ki khun. To pynsan pynrem bha ïa ki da ka jinghikai bad ka jingbthah kaba ïadei bad U Trai. U Trai u pasiaw Ha phi ki khun, na ka kitab Power, iwei para, to shahshkor ko khun ïa ka jinghikai u pa jong phi. Bad wat lyndet ïa ka jingsneng ka kmie jong phi. Phi ki khun, sngewnguh ïa U Trai na ka bynta baroh ki jingsneng jingkhraw kaba phi la ïoh pdiang na ki kmie ki pa. Ki long ki mawlynnai jong ka jingim jong phi. Sngewnguh ïa U Jisu. Salm 103:13. Kumba u pa u isynei ïa la ki khun, kumta U Trai u isynei ïa kito kiba tieng ïeit ïa u. Kumba u pa u isynei ïa la ki khun, kumta U Trai u isynei ïa kito kiba tieng ïeit ïa u. Peit ïa U Jisu, ïeit ïa u, tieng burom ïa u. Phi ki khun baroh shi ïing shi sem, pynthymmai ïa ki jingïadei jong phi. Kumba u Paulus bakhuid u la pynkynmaw ïa ngi, to long ki jingthaw ba thymmai ha U Khrist. To long ki jingthaw ba thymmai ha U Khrist. Haba U Jisu u don, phin ym ngop ha ka jingsniew. Ko Jisu, kyrkhu ïa kine ki khun ha kane ka khyllipmat. Ha ka kitab Power 23:24, ka ktien U Blei ka ong, u pa jong u uba hok un shad kmen shibun. Uba kha ïa u khun uba stad un kmen ha u. U pa jong u uba hok un shad kmen shibun. Uba kha ïa u khun uba stad un kmen ha u. Phi ki khun, to long kiba pynkmen ïa ki mei ki pa jong phi. Ba phi long ki khun ba hok, ba phi long ki khun ba ïeit ïa U Blei ha ka jingstad. Ko hynmen ko para, U Trai u dang ïeit ïa phi mynta. Luk, Gospel jong u Lukas 15:20, U Trai U Jisu u la ong, katba u dang jngai, u pa jong u u la ïohi ïa u. Katba u dang jngai, u pa jong u u la ïohi ïa u. Ka dohnud jong u ka la dap da ka jingsngewsynei. Bad u la mareh, u la pynïam ïa u khun, bad u la doh ïa u. Ngi long ki khun jong une U Jisu. U dang ïohi ïa phi na jngai. Bad u wan sha jan ïa phi. U mareh sha phi. U dap da ka jingisynei ïa phi. Bad u kwah ban pynïam ïa phi. U kwah ban doh ïa phi da ka jingïeit. Kane ka long ka jingangnud jong U Jisu. Kane ka long ka jingangnud jong u Pa na ka bynta jong ngi. Kane ka long ka jingangnud jong man ki longkpa. Phi ki longkpa, phi dei ban don ka dohnud jong U Blei U Pa. Ha une u snem jong u Joseph Bakhuid, u Pa Bakhuid Francis, u hikai ïa ngi lyngba ka kot Patris Corde, ïa ka dohnud jong U Blei U Pa. Duwai ko longkpa, ba phi don ka dohnud jong U Blei U Pa. Ba phin mareh barabor sha ki khun. Ba phin mareh barabor sha ïing jong phi. Haba phi leit trei, phin ym sahkut shuh hapdeng ki paralok. Haba wan ka jingtynjuh, ka Patris Corde, ïa ka dohnud jong U Blei U Pa, kan pynlong ïa phi ban mareh sha ïing. Haba wan ka jingtynjuh, haba wan ka jingpynshoi, ka Patris Corde kan pynlong ïa phi ban kynmaw ïa ki khun, ban kynmaw ïa ka tnga jong phi. Ha kaba phi la teh ïa ka jutang ha khmat ka duwan ka dupat. Duwai na ka bynta ki paralongkpa. Lehse don bun na pdeng jong phi ki la ngop ha ki jingsniew, kiba pynjah ummat ïa ki khun, kiba pynjah ummat ïa ka kmie ki khun. Duwai na ka bynta jong ki ha kane ka khyllipmat. Lehse phi ïathuh ïa ki paralok. Phim lah ban leh shuh, aiti ïa ki sha U Jisu mynta, ba kin ïoh ïa ka Patris Corde, ïa ka dohnud jong U Blei U Pa. Ngin nang duwai na ka bynta ka jingkoit jingkhiah da ka ktien kaba ngi puson mynta. Phi ki khun, phi ki longkmie longkpa, duwai ba U Trai un shimti pura ïa phi. Ha ka shithi ba nyngkong jong u Paulus Bakhuid sha Korinth 7:14, ka ong, ïa u tnga bymngeit la pynkyntang da ka tnga jong u kaba ngeit. Ïa ka tnga bymngeit la pynkyntang da u tnga jong ka uba ngeit. Lym kumta, ki khun jong phi kin jin da la long ki bym khuid, hynrei mynta ki long kiba khuid. Ko hynmen ko para, kane ka long ka kamram. Lehse don uwei na pdeng jong phi u don hapdeng kano kano ka jingtlot. Ka ktien U Blei ka ong, ym dei ban kyntait ïa ki, hynrei lyngba ka jingïaishah mynsiem jong phi, lyngba ka mynsiem isynei jong phi, lyngba ka jingkhuid jong phi, pynkhuid. Lada phi ïohi ïa u pa jong ki ïing ka sem u don jingtlot, ko long kumne, lyngba ka jingïaishah mynsiem jong phi, phi dei ban pynkhuid. Na phi ka dei ban tuid ïa ka jingaiei ha u. Phi ki khun, haba phi ïohi ïa ka jingtlot ha ki kmie ki kpa, na ka jingriewblei jong phi, na ka jingkhuid jong phi, ka bor U Trai ka dei ban tuid sha ki kmie ki kpa. Phi ki long kpa, haba phi ïohi ba ka jingtlot ha ka kmie ki khun jong phi, da ka jingkhuid jong phi, haba phi tih shadem ha khmat U Trai, kata ka jingkhuid kan pynkhuid ïa ka longkmie, ïa ka kmie ki khun. Kane ka long ka ktien U Blei, ka ktien U Blei ka ong, balei phi don ki ïing ka sem ba pyndup pynkyntang markylliang, ba pynpynim markylliang da ka jingaiei. Ym dei marwei, hynrei da kata ka jingïeit kaba shlei na ka dohnud jong phi, pynang pynsleh ïa ki khun jong phi. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat to ngin kyrpad ïa U Jisu ba un nang pynkhuid ïa phi, un nang pynkhuid pynkhiah ïa phi, un nang ai bor ïa phi ba phin dup lam ban long kiba pynseisoh ïa ki ïing ka sem baroh kawei. Wan sha nga, wan sha nga, Trai Jisu. Ai U Jisu nang pynkhuid ïa phi. Wan sha nga. Ai U Jisu nang pynkhuid pynkhiah ïa phi mynta. Wat nym kynnoh, wat nym tharai sniew. Hynrei ïa ka jingkhuid ba dei la jong phi, ka jingïeit ba khuid jong phi, kan pynsleh ïa ka ïing ka sem baroh kawei. U Jisu um shym kwah ba ngin kren tad burom ïano. Pan bor. Pan bor na U Jisu. Wan sha nga, ko Jisu. Jisu ba ïeit. Jisu ba ïeit. Thaw ïa kine ki khun. Pynkhuid ïa kine ki khun ha kane ka khyllipmat. Ai ki nang pynkyntang markylliang. Ai u pa u nang pynkyntang ïa ka kmie. Ai ka kmie ka dang pynkyntang ïa u pa. Ai ki kmie ki kpa ki dang pynkyntang ïa ki khun lyngba ka jingkhuid jong ki. Ai ki khun ki dang pynkyntang ïa ki kmie ki kpa da ka jingïaishah mynsiem jong ki, da ka jingsngewrit jong ki. Kane ka long ka jingkhot mynta ka sngi na ka bynta baroh ki longïing longsem. Ko kmie ki kpa, phi ki khun, to long ba ïaishah, to long ba shaniah tylli tyllan ïa U Jisu. Jisu, thaw ïa ki baroh, thaw ïa ki baroh. Pynkhuid ïa ki baroh, pynkhuid ïa ki baroh. Ai bor ïa ki baroh, Jisu, mynta. Kane ka long ka por jong ka kam bylla. Leh kam bylla, ko Jisu. Leh kam bylla, ko Jisu, ha ka jingim jong kine ki khun baroh. Ko Jisu ba ïeit, pynkhuid pynkhiah. Jisu, nga aiti ruh ïa ki longkpa ba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom. Nga aiti ïa ki longkmie ba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom, ki jingsngewsih, ki jingsngewsih. Nga aiti ïa ki longkmie longkpa kiba ïam man ka sngi. Namar ym don jingsuk, ym don jingïatylli, ym don jingsngewthuh hapdeng jong ki para ma ki. Nga aiti ïa ki khun kiba ïam namar ki ïing ka sem, ka jinglong jong ki ïing ka sem. Nga aiti ïa ki kmie ki kpa kiba ïam na ka bynta ki khun kiba tam sneng, phi ki khun kiba tam sneng, kiba shukor ïa ki kmie ki kpa, pynbeit ïa ka jingim. Phi ki khun, phi kiba ngop ha ki jingdih kiba har rukom, Trai khot mynta ban kylla kaba mut. Long ka jingkmen jong ki ïing ka sem. Jisu la thaw ïa phi ba phin long ka burom jong ki ïing ka sem, ba phin ïeit ïa ka hok, ba phin ïeit ïa ka jingkhuid, ba phin dup pynkmen ïa ki kmie ki kpa, ba phin shad kmen ïa ki kmie ki kpa. Ai bor, ko Jisu, pynkhuid pynkhiah ïa baroh kiba pang kiba shitom, ïa ki kmie ki kpa. Lehse don ki mei ki pa ïeit ba thiah pang ha ïing, thaw ïa ki mynta. Pyntngin ïa ki mynta. Ha ka por kaba khatduh jong ki, ai ki nang ïoh ïa ka mynsiem ba kmen ban ïoh ïa ki khun ki kti, ki khun ki ksiew, ki khun kynai jong ki, ki im ïa ka jingim kaba janai kaba khuid. Pynkhuid, ko Jisu. Pynkhuid, ko Jisu. Wan, ko Trai Jisu. Wan pynkhuid ïa ki mynta. Wan ai bor ïa ki mynta. Jisu ba ïeit, sngap isynei ïa ngi. Leh kam bylla, ko Jisu. Leh kam bylla, ko Jisu, mynta. Leh kham bylla mynta ko Jisu. Thah ïa kiba phang kiba shitom mynta Jisu. Nga kyrpad ïa ka kamai jong me ko Jisu, da ka jingpynsleh kaba don halor jong nga ban hukum ïa ki bymman, ïa u ksuid ban phet. Nga hukum mynta ko Jisu ïa baroh jait ki bymman, u ksuid u khreh, tarur tasmeh, shuar ka tarok, jingsniew jingsmeh, jingpang jingshitom, bit kaba baroh kin phet noh na ki ïing ka sem jong kine ki khun kiba shim mynta ha kane ka jingduwai mynta, ha kane ka jingmane sakramen. Ta ko Jisu, beh noh ko Jisu ïa u bymman, beh noh ko Jisu ïa baroh jait ki jingpang, ïa ki jingpang ring, ïa ki jingpang ksuid. Ai ki nang laitluid na kine ki jingpang. Ai ki nang lait na ka Covid. Pynjai jai noh ïa ka jylla jong ngi. Hukum noh ko Jisu. Hukum ko Jisu. Kheiñ noh Covid na kane ka pyrthei, na ka ri, na ka jylla jong ngi. Kheiñ noh. Jesus name. Ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist. Pynduh noh ïa kane ka kniang na pdeng jong ngi. Jisu ba ïeit, treikam, treikam mynta, treikam mynta, treikam mynta da ka bor ba jong me. Jisu ba ïeit, pynkoit ïa kine ki khun, pynkoit ïa kine ki khun, pynkoit ïa kine ki khun. Ko hynmen ko para, pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah da ka jingngeit mynta. Pdiang ïa ka jingkoit jingkhiah na u Jisu mynta. Ong ïa u Jisu, nga ngeit ko Jisu. Nga ngeit ko Jisu, nga ngeit ko Jisu ba me dang ktah ïa nga. Hooid, na jngai nga duwai, na jngai me dang ïohi ïa nga. Nga tip ba men mareh sha nga, ba men pynïam ïa nga, ba men doh ïa nga, ba men pynkhuid ïa nga, ba men pynkhlaiñ ïa ka met jong nga, ba men pynkhlaiñ ïa ka mynsiem jong nga. Jisu ba ïeit, na jngai me dang ïohi ïa nga. Me wan shajan ïa nga mynta lyngba ka jingduwai, lyngba ka jingthrang jong nga. Jisu, thah ïa ngi, pynkhuid ïa ngi. Haleluya, haleluya, haleluya. Jesus name, ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist, in the mighty name of Jesus, let all of them who take part in this prayer, in this adoration, experience healing right now. Jesus name, ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist, ai baroh kine ki khun kiba shim mynta ïa kane ka jingmane sakramen, ki nang ïoh bor thymmai. Ai ba kin long ki jingthaw ba thymmai mynta. Ai ki ïing ka sem ka long ki jingthaw ba thymmai. Ai kine ki ïing ka sem baroh ki nang ïoh jingim ba thymmai. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, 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 Jisu. Ai bor ko Trai, ai bor ko Trai, ai bor ko Trai. Treikam ko Jisu, treikam ko Jisu, treikam ko Jisu. Da ka bor ba phylla jong me. Ha kane ka por ba phylla ko Jisu. Ha kane ka por ba phylla ko Jisu. Treikam halor jong kine ki khun baroh. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, haleluya, haleluya, haleluya. Jisu, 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 Jisu. Thah ïa kiwei pa iwei mynta. Ai bor ïa kiwei pa iwei mynta. Pynkhuid ïa kiwei pa iwei mynta. Pynkoit ïa kiwei pa iwei mynta. Met bad mynsiem. Haleluya, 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 haleluya. Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por ba phylla. Por jong ka jingai ei. Kumba u Jisu u la kular ïa ka Faustina bakhuid. Ynda phi ïohsngew ba la thied ïa ka 3 baje, phai noh sha ka jingisynei ka jong nga. Na ka bynta jong phi, na ka bynta ka pyrthei baroh kawei, na ka bynta ka jingkylla kaba mut jong ki nongpop, ngin duwai mynta ba ka pyrthei ka donkam shisha ïa ka jingisynei. Ka jylla jong ngi ka donkam ïa ka jingisynei. Don bun ki khun jong ngi kiba bym patiaw, ki bym burom ïa U Blei, kiba ngop ha ka pop. Ngi aiti ïa ki baroh. Kumjuh ruh ïa ki mynsiem ha dim pynkhuid. Ai U Trai un pynjem ïa ka jingpynshitom shipor jong ki baroh da ka bor jong u. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki riewkam jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, me la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U U Trai jong ngi, ïa uba la pun ha u Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ba la jia beit hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la hiar sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki ba-im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasoh ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong beit ka Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u. To isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko Jisu, ko Syiem ka jingisynei, nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong u Jisu, ba long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi, nga shaniah ha me. Ko hynmen ko para, katba ngi ïakhih ïa ka sngi burom jong ki longkpa baroh, kito kiba don lang, phi ki khun ba don lang bad u pa, nga khot kyrpad ïa phi ban khot ïa u pa ha khmat jong phi, mynta phi ryngkat bad phi i mei jong phi bad phi baroh ki khun, phi kyrkhu duwai noh. Ngan sa duwai na ka bynta u pa jong phi na kane ka duwan ka dupat. Phi baroh khot ïa u pa ha khmat, nangta ai u pa un dem khohsiew ha khmat ki khun ryngkat bad ka kmie. Phi don ha ka ïing ka sem jong phi, lada don phi dang shim bynta lang bad ki hynmen ki para, ki marjan jong phi, duwai lang baroh ki longkpa ba U Trai un nang kyrkhu kyrdoh mynta. Ngan sa pynlong ïa ka jingduwai na ka halor longkpa mynta, na kane ka duwan ka dupat, ai U Jisu un nang kyrkhu kyrdoh. Ko Trai Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka longïing longsem. Ngi sngewnguh ïa me ba me la saiñdur ïa ka longïing longsem lyngba ka jingïeit bad ka jingïatylli bad ka jingaiti lut jong u pa bad ka kmie, ba ngi la ïoh ïa ki khun ki kti, ngi ïoh ïa ki khun ba la kohnguh ïa me. Ko Trai Jisu, ha kane ka sngi haba ka pyrthei baroh kawei ka kynmaw ïa ki longkpa jong man la ki ïing ka sem, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki longkpa jong ngi, ba ki dei ki long shisha ki tyllong jong ka jingïeit. Dei lyngba jong ngi ngi ïoh ka dur ka dar jong ki ïing ka sem. Khlem u pa, khlem shynrang, ngim don ki khun, ngim don ki ïing ka sem. Ko Jisu, ha kane ka khyllipmat, katba kine ki khun ki duwai na ka bynta u pa jong ki ïing ka sem, kyrkhu ïa u pa. Lehse u don bun ki jingeh, lehse u don hapdeng ki jingpang ki jingshitom, u don hapdeng ki jingsngewsih. Katba ki khun ryngkat bad ka kmie ki khun jong u ki duwai, ai ka bor jong me kan nang pynthymmai, ba un long ka jingthaw, un long ka jingthaw ba thymmai mynta lyngba ka bor jong me. Ko Jisu, Ai Bah, lada don kano kano ka jingeh ha u ha kane ka khyllipmat, nga laitluid ha ka kyrteng jong U Jisu, ha ka kyrteng jong U Jisu ba don ha kane ka sakramen, nga kyrkhu ïa baroh ki longkpa mynta. Ai ba kin nang ïoh ïa ka jingaiei, ka jingkyrkhu mynta. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa kine ki longkpa, katba ki khun jong ki ki nang duwai na ka bynta jong u, katba kine ki khun jong u ka dang duwai na ka bynta jong u. Ai ka bor jong me ka nang treikam halor man la ki ïing ki sem. Ai ba ngin nang ïoh ïa ki ïing ki sem kiba thymmai lem bad u longkpa ba kitkhlieh, lem bad u longkpa uba ïeit shisha ïa ki khun, lem bad u longkpa uba burom ïa ka kmie ki khun, uba trei shitom ko Jisu naduh mynstep haduh janmiet na ka bynta ka jingdonkam jong ki ïing ki sem. Kyrkhu ko Trai, pynkhlaiñ shuh shuh. Lehse don ki longkpa ba dang thiah ha ki jingdiah pang, kyrkhu mynta, pynkhlaiñ ïa u. Haleluia, haleluia. Ha ka kyrteng jong U Jisu, ai kine ki longkpa baroh kin nang ïoh jingkyrkhu. Ai baroh ki khun kin nang ïoh jingkyrkhu. Ai baroh ki longkmie kin nang ïoh jingkyrkhu mynta. Haleluia, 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 haleluia. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki khun jong me ha kane ka khyllipmat, ha ka kyrteng jong me, kyrkhu ko Trai Jisu. Ngin nang dem bad ngin nang mane ïa U Jisu. To ngin ïa duwai. A Blei, da kane ka sakramen baphylla, me la buh hapdeng jong ngi ïa ka jingkynmaw ka jingshah shitom jong me. To ïarap ïa ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me, khnang ba ngin ïoh barabor ïa ki soh jong ka jingsiewspah. Me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa ngi, kyrkhu Trai. Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko paralok, ngi ai khublei khamtam kito kiba dang peit sien banyngkong mynta ka sngi ïa kane ka channel jong ngi. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh bad ïa kiba la ju ïa shim bynta baroh shi katta ruh ngi ai khublei ïa phi ha kane ka sngi. Bad ki program jong ngi ha kane ka center, man ka sngi mynstep ha ka por 6:30 ngi don ïa ka Mass Bakhuid. Nangta ha ka por 2:55 thik ka dei ka, i shait don ïa ka Miracle Hour, ka kynta jong ki kam phylla, khamtam eh jong ka jingisynei jong U Blei. Nangta ha ki sngi U Trai pat, katba ym pat pyndon pynbeit da kawei pat ka timing, ka por Mass barabor ngi buh ha ka por 9:30 mynstep. Nangta ïa ka jingduwai pynkoit, jingmane sakramen, bad jingduwai jingisynei jong U Blei kan long ha ka por 2:15 por nohphai sngi. Khublei shibun.